Kasngi beprapuar. Haka keteng upau kun mensim berkuat amen. Kutra Jisu tepen selek ingi dak mensim berkuat jong me. Kakam jong ki apostol. Kalau nong ka bakat saw. Laja kumju ha Iconium. Paulus Barnabas kila let syaki sinagog kiju. Bat kila keren hakata kerukom basibun ba kiju bat kigri kila kela kirunget. Henry kiju ki bamtre ban ngai kila ken shot ki gentle ba kila pen shit bitar persya ya ki para bangai. Ki apostol kila sa aslam hangta kila keren slur spang try ubala pen sisai ka kubor jung ki spang ka jing ai jung u da ka bau ai bor ki ban le ki dak bat ki kampla. Henry upat kata ka snong ulai pat don ki baya sya bat ki ju ki wei pat bat ki apostol. Ti ki gentle bat ki ju ringkat bat ki nong yalam jung ki kila subut ben le ben ki apostol bat ban lan tamau ki. Haba ki apostol kila tip ya kata kila pet Listra bat Derbe. Ki snong ki ba Halikonia bat sya kata katan baro saudong. Kila yalap ya ku kubor babha hangta. Listra ladon uwei ubriu basyong ukro ki kijan. Ula duko nadu dangka bat jula ban yad. Ula syong hangta ban sngap ikiktien Paulus. Paulus ula yui ba unget. Bat bala ban penkot yu kumta ula pet klip yu bat ula ong da kasur ke bajam. Tu yang hi daladi. Uta ubri ula kenti ba ula yad saudong. Haba kipat ba kila yui ya ba Paulus ula le. Kila sedang ban pertara kaktil likaunia jongki. Kiblay kilawan hiar sengi hakadur brio. Kila ay keteng Jupiter ya u Barnabas bat Mercury ya u Paulus. Namar ba ulong unong keren u ba kamrang ba. Ulingdo jong blay Jupiter u badon ke temple hamar kemat ke senong. Ulawan ra ki masih kertong bat ki sentiu syaka kerdop. Mau bat kipat ba kilamut banterwa jingknya haki apostol. Haba Paulus bat Barnabas kila yu asngau ya kani. Kila kat ila ki janpong bat kila tur syapdeng upat ba. Dah kaba perta artat kurang ba balai pile kumni. Ngilong tang kibriu kumapihi. Ngidon hang ni ban penbenai ke kubur babha. Ban penpai pi na kini ki bamlar kam. Sya ublay uba ubala tau ka beneng ba ka kendo. Kaduriau bat ikbal ya ki baro ki badon haki. Haki por menswa ula sya ba kibriu kinyat. Hala karukom jongki. Henry ula ai saki barabor ila de da ki jingle ajong u ki babha. Uai pi uslap na beneng bat ki jingtung haki por ki babiang. Uai pi ki jingbam bat pendap ki do no jong pi da ka jingsung. Wat da kini ki kitien da ka ba ki apostol ki lala ban pensenge ki pat ba na ka ba terwa jingknya haki. Ladon ki ju ki ba walawan na Antioch ka ba hapi sidia bat na Iconium. Kila pen menjuri ki pat ba ban yasya bat ki. Kila lentem da ki mau ya Paulus bela kila ring ya u sabar ka snong kila tharai ba ulayap. Henry haba kirungai kila yalum saudong jong u ula kijot ba ulalet pai sapo snong. Kumla syai ma u ba Barnabas kila let Derbe. Paulus ba Barnabas kila yalap ya kubor ba ha Derbe. Bat kila yo sibun ki senran. Nangta kila let pai Listra sya Iconium. Bat nangta sa sya Antioch kabah Pisidia. Kila pen klanya kirunget bat kila pen seluruh ki banyai ne skam haka jinget. Ngide banya ling babun ki jingjenjar bandup yu besut haka hima ublay kila hikai. Haman la kabalang kila thung ki temen kisan nak benta jongki. Bada kajing duai ba kajing sya kajing et kila IT ya ki ha utrai ha uba kila bu yala kajing syania. Anda kila yat keleng kithan Pisidia kilawan poi se Pamfilia kila yalap ya ke kubor haperga ba kila let hiar sya Atabia bat nang tapat kila let dakalieng hadu Antioch kajaka hakabala IT yaki hakajing sumar sukher jung ublay na kabenta ka kam ba kila pendap menta. Anda kila poi ha Antioch kila khot lang ni kabalang ba kila thu haki ya kata baro ba utrai ulale adaki bat kumno ula plelenti ki gentle ban ngai. Kila sa aslam hang ni lembat kirungai. Kaktien jong utrai. Ngisungu ya ublay. Ki apostol Paulus ba Barnabas kila le yalap keleng kithan bat
kilayalap barabor da kajing shulur bat ka ketien ublay ka ong ba utra jisuru ula saki lane ula pensisya ya kata kajing tray jungki ya kajing yalap jungki ya kajing penpena jungki ya ka kubor ba da ka ba ai ki ya ka bor ba kinle kidak kisien bat ki kampla ban penkot iki brio bat kumta terter ban ngiu I hang ni ha ba kilale halistraru kiu I away ubrio ba pang ki jat nadu dang kha umla ban yeng ka e ba Paulus ula ong uyu I ba uni ubrio don kajinget bala an penkot takadau ula ong ho uni ubrio yeng hi bat hadin kata uni ubrio ula kot ka e ka bala dia ki pat ba akatu ka snong kila kemen hadu kata bat ki ong ba ki blai kilawan hiar singi ha kudur brio kila ai kerteng ru ya u Barnabas bat u Paulus kum Jupiter bat Mercury bat kila persyang ban terwa jing kinya haki Henry Paulus bat Barnabas sebab kitip ya kani kila kat ela kijan kila kat ela kijan ban pen I ba maki kim menjur ya kani ka jingle jungki ban pen I ba kani ka jingle jungki kalong persya ka mon jung blai bat ka pen mong ya ki takadau kila kat ela kijan bat ka e ka Paulus bat Barnabas kila ong kurang ba balai pile kum ni ngilong tang kibreu kum ma phi hi ngidon hang ni ban pen penai ka khubor ba bha ban pen pai ya pi nah kini ki ai ba phila sele na do mensua kamu dak kini kejing mane ki brio kejing mane ya ka ya kejing thau kejing mane ya ki semet peneng la ban pen pai pi nah kejing mane ka mane blai thau ko jong pi ka ba philangat ba phila em do menta ni kwa ban pen pai pi nah kani sha ublai ba shisha sha utrai jungi Jesus Christ Henry menta ma phi pada pimut kala pen kala yangi kum kita ki objek jong ka jing mani ka jong phi kum kita ba ma phi kwa on mani ngi kwa on pen phaya kini ki kam bam ler jong phi kini ki kam bam ler kam ban yalam ya phi se ka jing mani basisha ya ublay kani ba da ka bor da ka jing bor jong Paulus ba Barnabas ha ba khadu da ka jing bam bansi ki pa ba kilasange Tangwang yu ibu dek ke bajia, mentah pada kiwan kini kiju, kiba persang banya selok ban penshit yo pai ba kini kiju pai ba pada kiba kini kiju kinong yalam kiba la temu ban terwajing kinya Paulus ba Barnabas kibla kentiu ki kedan blai mentah pada kila keluar ban kawang mau iki. Hadu ba kila kawang mau hadu ba Paulus kitharai ba Paulus ulayap Henry ba kirungai kilawan saudong jo Paulus ula kiyang ba ulayat ulale sispo snong ulah sedang biang kijing hikai kijing alap ulah lech derbe be kumta be kijing alap ya ka kubor babha kala beteng kijing alap ya ka kubor babha kala beteng ni I hang ni kijing sungthu ba sisha jong Paulus ba Barnabas kikwa ba kibreu kinyo ya kijing embam jukut kikwa ba kibreu kin e kini kikam ban mane blai thau bat ban pha sho blai kim shem diang ya ka burom shalade kamtam e ka ba kibreu kimut man le ban penlong blai ya ki em kidai tang kisakri jong blai kidai kitang kisakri jong utrai jong Jesus Christ bat ki kwa banyalam ki brio syah kelenti ke badai haba Paulus ba Barnabas kilasa ba kini ki para bangai ke ai ba maki kila ki ong ka jing kentu ke ba pedeng ke jong ki kadai ni dai ban ya ling ba bun ki jing e ban yo besut ha ka hima ublai kani kadai yang I iwei pe wei ha ka juk jong ru ni dai ban ya ling ba bun ki jing e ban yo besut ha ka hima ublai kijing e kijing ele ber kiwei kijing e ke bawan nak sabar nak kijing nak jing syak pun stom ne nak jing syak keren ban kiwei pan kata kala banjia hang ni hari khasi jing ele si kam pada jia than ngim pada yo I than ko me kita ki e henry kam kerpang e ngide ban ya ling babun kijing e ban yo besut ka hima ublai kijing e ka ba kam kerpang ka bangide ban job kadai kijing e ka badon hapo jongi iwei pe wei kajing e jong ka mensiam jingi kajing e jong ka donut jingi kajing e jong ka mon jingi kajing e jong ki jing mut jong perkhat jingi bon sien ngi klem om dai kajing ele ka basabar henry ngi di klem namar bangim tre banyale e kajing e ki badan ha kajing em jingi kum kunuksa yang ngi iwei pe wei ngi habangi kimen step ni don ka jing pasiau ko ban wan na ublei la ne ka mensingi la ne damit ru kidan ka jing pasiau wan hangi iwei pe wei ban ong bangin puli bangin sedang banduai la ne ngin puli ka ktien jong ublei teng pada namar bangi smooth nat palat ban pelit ka ya ka por jingi ha jing sobha jong ka perthai ngin nginem tre ban sngap ya kata ka sur ka bakran hangi henry ngin persyang ban pe kai ka aka ban penle no aka ka por ban puli ru ka ktien jong ublei ha kajing sisha kajing pasiau kawan tang bangi khlam tre ban sngap khanang namar beleng ngidang snobha ban penhun da ki we pada kajing snobha yala jong kini kajing e ki ba mangi ha ban yale
discipline ka jing em men sim ru ka dan kam ka jing em ban long discipline ka buat ban le ya ka ai ka ba mangi de ban le wala da ting ting isungo bangim kwa ban le ru dai bangin le bangin dwai wala da isungo bangim dai ban dwai ting ting im sungo kwa ban dwai ru ngi de ban dwai na maru kadai ka kamram jungi bangin dwai bangin ya kren ber ublei ngi shim ya ka por jungi ban ya kren ber ublei jungi ulong kampalat ban ya ka jing sungo jungi kajing im jungi iwe pe weru kadai ban long kampalat ban ya kajing sungo jungi ngim dei ban sha elam tang ha kajing sungo han dei ban sha elam ha kalenti ban buat yo tra jisu teng teng kata kalong ban i no wat kajing sungo ha ba mangi dan buat ling ba pun kajing ngong biasa sin kajing shabar le si kalong ka basuk ban job kajing ka ba hapo jungi ka iwe pe we kata ka ba mangi dan kam ning kong ban job ban long kisenran jung jisu kalong ka basuk ya ublay ban chim ya kipat ba Israel na Egypt na kajing long marau sya kari balakular hendrai kalong ka ba na ka benta jong ublay ban penmi ya ka Egypt na kaliang jong na ka mensiam jong kipat ba Israel ngiu ha kajing ya lenti jong ki ken mau ki sungob ha ki sung tenat ki kwa ban lep ha biang se Egypt yang ngiru iwe pe iwe ha ngidang don hatu ngilami na Egypt ne ka Egypt kampat mi na ngi ne kajing sungob ha jong aparthai kadang song tenrai pelat hangi iwe pe iwe ni haban kemiit bat pan ka bor na ublei ka bangi pulei ka tien jong ublei ni per apply ru la ngi pendan kam ru ya ka ha ka jing im jingi kumno bangen buat sisya ya jisu bat ngi ka kai ka bagi apostol kile hadin kile ha Antioch kala long kum kawai na ka jaka baki kesenran ke kenduk lang barabor bat de ha Antioch ru ba yaki nong buat jong jisu la khot ningkong ki Kristan en yero ya Jisu Christ junam la junam amen wa neng to ai ba kaching ka mela ai ngi ha ukun jumi Jisu Christ men jungi ba kading jo kaching ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na menta kaching wan ka hima jumi to ai ba kaching ai jumi kan pan kalai ngi shakinong bat sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pan kalai kolong brio man brio na syapo bad yiging tha baro ah ka jikmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jemi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing kan pan saprian ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pan em jungi sya satla ka pertai syami ublai jungi ubala ka junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi